Ka step kaba suk bad kaba kmen ïa phi baroh kiba peit lyngba kane ka devotion, lyngba kane ka step kaba mynta. Nga pdiang sngewbha bad nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam bad kaba don bor tam U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ka bynta kaba nga kwah ïa kaba ngin ïa puson lang lyngba kane ka por ka long na ki artylli ki bynta. Kata ka long na ki kitab u Joshua ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 8, bad kumjuh ruh na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Hebru, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 12. Ki kyntien kiba ong, wat ai ba kane ka kitab ka hukum kan jah noh na ka shyntur jong me, hynrei men ïai pyrkhat ïa ka sngi sngi, khnang ba men ïoh sumar ban leh katba kum ïa baroh ba la thoh ha ka. Naba kumta men ïoh roi ha la ka lynti, bad kumta men man bha. Namar ka ktien U Blei ka long kaba im bad kaba don bor bad kaba kham nep ban ïa kano kano ka waitlam arliang sarti, bad kaba pei haduh kaba pynkhlad ïa ka jingim bad ka mynsiem, ïa ki mat bad ki khlieh ing ruh, bad kaba bishar ïa ki jingmut bad ki jingthmu ka dohnud. Ka phang pdeng kaba nga kwah ba ngin ïa puson lang lyngba kane ka por kaba mynta ka long ka bor jong ka jingpuson ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka bor jong ka jingpuson ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka don kawei ka jingïathuhkhana jong uwei u khynnah uba ju smat bha ban leit sha ki Bible study bad sha ki Sunday school. Bad u ju pule lyndet ruh ïa ki dkhot Bible ha ka por ka jinglong khynnah ka jong u. Hynrei ynda u la sdang samla rangbah, u la sdang mad jngai na U Blei. Ha kawei ka sngi kum u khynnah samla, u la mad ïa ka jingeh ha ka jingim ka jong u. Bad u la jngai na U Blei. Bad haba la ïakynduh ïa kita ki jingeh, u la noh mynsiem shikatdei eh. Bad la thmu ïa ka ban pynïap noh ïa lade lane ban sdien phasi. Katba u dang teh ïa u tyllai ha u dieng, bad haba u la dep ban teh ïa u tyllai ha u dieng, u la mut ban sut noh ïa kata ka khlieh ka jong u ïa ban phasi ïa lade. Hynrei ha kum kata ka por u la kynmaw ïa kawei na ki dkhot na ka ktien ka jong U Blei kaba u ju pule mynshuwa ha ki klas pynpaw. Bad kata ka long na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Galatia, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 13. Ki kyntien kiba ong, long ba la tim ïa uwei uwei baroh uba la sdien ha u dieng. Long ba la tim ïa uwei uwei baroh uba la sdien ha u dieng. U la ïoh ïa kata ka jingkynduh, kaei kaba u la leh ka long kaba bakla bad ba la tim. U la hiar noh na jrong uta u dieng. U la kylla kaba mut, u la duwai ha U Blei bad u la pynmap ïa kaei kaei kaba u leh ka long kaba bakla bad ba la tim. Bad une u khynnah samla mynta u la long u rangbah uba shitrhem shibun, uba kit niam bad ba trei ïa ka kam ka jong u Kynrad. Haba ngi pule ïa ka ktien ka jong U Blei, ha kaba sdang ïoh lehse ngim sngewthuh ïa ki dkhot kaba ngi pule lane kaei kaei kata ka dkhot ka mut ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei ha ka por kaba biang ka ktien U Blei kan treikam ïa la ka jong ka kam ha ka jingim ka jong ngi. Namar ka ktien jong U Blei ka long ka bor bad ka long kaba im, ong u Paul ha ka shithi ka jong u sha ki nong Hebru, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 12. Haba la pynshoi ïa u Jisu Khrist uba long U Trai u jong ngi da u Soitan ban pynkylla kpu ïa kine ki maw, u Jisu u la jubab ïa u Soitan, u ong, bym tang da u kpu hi ba un im u briew, hynrei da ka ktien baroh kaba mih noh na ka shyntur ka jong U Blei. U Jisu u hikai ïa ngi ïa ka bor jong ka ktien ka jong U Blei. Bad u ïaleh pyrshah ïa u Soitan da ka ktien ka jong U Blei. U Soitan paralok um sheptieng ban pynshoi ïa u Jisu uba long Khun jong U Blei. Hynrei u sheptieng ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad u la rem ruh ha ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka long ka sharak ïa ki kjat ki jong ngi, ïa ki jingïaid lynti ki jong ngi. U David u ong, to kyrshan ïa nga katkum ka ktien ka jong me ba ngan ïoh im. Paralok, ka don kawei ka jingïathuhkhana shaphang uwei u kapten jong kawei ka jahaj. Bad une u kapten u long u briew uba dkait, uba sniew jinglong bha. Bad baroh ki isih ïa ka jinglong ka jingim ka jong une. Ha kawei ka por u la ïoh ïa kawei ka jingpang kaba jur bha ha ka jingim ka jong u. Bad kane ka la jingpang ka la lam ïa u shaduh ka jingïap. U la sngewthuh ba un sa ïap noh, u la pisa ka mynsiem. Bad u la kynmaw ïa U Blei ha kum kata ka por ha ka jingim ka jong u. U la khot ïa uwei na u ophisar rangbah ka jong u, u ong, ko ophisar, to seh pule lem ïa ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. To seh pynduwai lem na ka bynta ka jong nga. Une u ophisar rangbah u la ong, sngewbha map ïa nga, Captain. Namar ba ngam ju pule ïa ka ktien ka jong U Blei bad ngam nang ruh ban duwai. U Captain u la ong, to seh leh khnang na ka bynta ka jong nga. U ophisar u ong, sngewbha map ïa nga, ngam lah ban leh ïa kane, Captain. U Captain u la ong, to seh phah sa da uwei pat ophisar uba ar ïoh lehse une u tip ïa ka ktien ka jong U Blei bad u nang ban duwai. Haba la khot ïa u ophisar uba ar, ka la long kumjuh, une ruh u bym ju pule ïa ka ktien ka jong U Blei bad u bym ju duwai. La khot sa ïa u ophisar uba lai ruh, u long kumjuh, u bym ju pule ïa ka ktien ka jong U Blei bad u bym ju duwai. Une u Captain u la lynga ka mynsiem, u la ong, to seh wad, ïoh lehse don hapdeng ha kane ka jahaj u briew uba nang ban duwai bad ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Haba ki la wad kumta, ki la shem ba don uwei u khynnah rit uba shet jingbam ha kata ka lieng, uba ju pule ïa ka ktien ka jong U Blei bad uba ju duwai. U Captain u la ong, to phah ïa uta u khynnah sha nga, ïa kaba un ïoh ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei bad ban duwai na ka bynta jong nga. Haba la phah ïa une u khynnah sha u Captain, une u khynnah u la kyiu bad u la sngewsheptieng eh, namar ba une u Captain u long ba sniew ka jinglong. Hynrei une u Captain u la ong, ko hep barit, to pynduwai seh, to pynpule seh ïa ka ktien ka jong U Blei ha nga, namar ba nga la pisa mynsiem eh. Une u khynnah da ka jingkmen u la shim ïa ka Baibl ka jong u bad u la ong, ngan pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei kaba i mei i ju pynpule ïa nga, i ju hikai ïa nga ban pule ïa ka. Bad kata ka long na ka kitab u Isaïah ka lynnong kaba 53, ka dkhot kaba 5. Ki kyntien kiba ong, hynrei la pynmong ïa une namar ki jingryngkang jong ngi, la pynlwet ïa u namar ki jingbymhok ki jong ngi. Ka jingshitom, ka jingsuk ka jong ngi ka long halor jong u, bad ki jingjem snam ki jong u la pynkhiah ïa ngi. U Captain haba u la ïohsngew ïa kita ki ktien ki jong U Blei, ka la don ka jingktah ha ka jingim ka jong u, ba la sngewtynnat, ba la sngew ïoh bor ha ka mynsiem ka jong u. U la ong, ko hep, pule biang seh sa shisien ïa kato ka dkhot. Ita i hep i barit i la sngew ïoh mynsiem bad i la ong, la ïathuh, i mei jong nga i ju pynpule ïa nga ïa kane ka dkhot bad i ju buh ïa ka kyrteng ka jong nga ha kane ka dkhot. Bad ka kyrteng jong une u khynnah ka long u William Platt. Bad uta u khynnah u la pule kumne, hynrei la pynmong ïa une namar ka jingryngkang jong u William Platt, la pynlwet ïa u namar ka jingbymhok jong u William Platt. Ka jingshitom, ka jingsuk ka jong u William Platt ka la long halor jong u, bad da ka jingjem snam jong u la pynkhiah ïa u William Platt. U Captain haba u la sngew ïa kata, u la sngew ktah bad u la sngew dung eh ha ka mynsiem ka jong u, u la ong, to buh seh sa ïa ka kyrteng ka jong nga. Ka kyrteng ka jong nga ka long u John Kut. Kumta u khynnah u la pule, hynrei la pynmong ïa une namar ki jingryngkang jong u John Kut, la pynlwet ïa u namar ki jingbymhok jong u John Kut. Ka jingshitom, ka jingsuk jong u John Kut ka long halor jong u, bad da ka jingjem snam jong u la pynkhiah ïa u John Kut. Haba la dep pule ïa kita ki kyntien, une u Captain u la ïohthiah jai. Bad hadien katto katne u la kyndit na ka jingïohthiah ka jong u, u la kylla kaba mut bad u la duwai ha U Blei. Bad hadien katto katne por u la khlad noh da kaba suk. Paralok ba ïeit, ka don ka bor ha ka jingpuson ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka jingpuson, ka jingpule ïa ka ktien ka jong U Blei kam ju long lehnohei. Namar ba ka ktien ka jong U Blei ka long kaba im bad kaba don bor. Ka don la ka jong ka dor ka bor ha ka, haba ngi ïeit ban pule, ban sngap, ban shahshkor ïa ka. Namar kata, to ngin ïeit ban sngap, ban puson ïa ka ktien ka jong U Blei man la ka step bad man la ka sngi ha ka jingim ka jong ngi. Namar ka ktien ka jong U Blei ka long ka bor kaba lah ban pynkhiah ïa ka jingim ka jong ngi, kaba lah ban pynim ïa ka mynsiem ka jong ngi, bad kaba lah ruh ban thew thymmai ïa ka jingim kaba la jot ka jong ngi. Bad ka don ruh ka bor kaban ai ïa ngi ïa kaba ngi lah ban ïaid ban ïeng bad ïa kaban leh ïa ka mon ka jong U Blei lyngba ka ktien ka jong U Blei. Blei un kyrkhu namar ka burom ka jong u. Amen. To ngin duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, sa shisien pat ngi wan ïa ka ban paw ha khmat ka jong me lyngba kane ka por kaba mynta. Khublei shibun Trai lyngba kane ka khubor kaba me la pynsngew ïa ngi Trai, ba ka don ka bor ha ka jingpuson ïa ka ktien ka jong me. Ïarap namar kata Trai ïa kaba ngi lah ban ïeit ban puson ïa ka ktien ka jong me. Namar ka ktien ka jong me ka long kaba don bor, ka ktien ka jong me ka long kaba im. Bad ka ktien ka jong me ka long kaba lah ban thaw thymmai bad kaba pynim ïa ka mynsiem kaba la jot bad kaba la rem ka jong ngi. Ïarap ïa ngi Trai ïa kaba ngi lah ban ïeit ban puson ban pule ïa ka ktien ka jong me. Ïarap ba ka lah ban pynthaw thymmai, ban transform ïa ka jingim ka jong ngi na kawei ka por sha kawei ka pat ka por, na ka jingjanai sha ka jingjanai. Sngew ïa ka jingduwai ka jingkyrkhu pat, ba ha ka kyrteng Jisu ngi duwai. Amen.